Ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Ka gospel mindakasni ka wanra ya ka jingma ham yangi. Haler ka rukam bangi deben im hagane ka perte bad ngi deben pla ya ka jinget ka jangi. Jesus kendu jur ya ki apostol bakalang ka ba ben pla bad ben yang saki nagabinda ka gospel kad banang yait ka por. Habau Jesus ulam maham ya ki apostol ulam maham ruha ka ju ka por ya ka jingsha leben ka ben sajia hapedeng ki kristan daki buryu bamngeit ya u Chris. Bad omde tang ha kata ka por jangu ladangi peit wat mindaru ngilaban yo I ngidon ka jingale hapedeng jangi tang nagabinda ki buryu ba iyang nagabinda ka gospel nagabinda u Chris. Ngidon bon ki jingale bad hapedeng kini ki jingale baro u Jesu ubu hakama jangi bangide balom bakumno haba wan gajinge haba wan gajing shitam haba wan gajing shale bain kawai hadin kawai pat ka jingem jangi ladangi pe saudang jangi ngila ban yo I ke jinglong janga perte kalong tik kumba u Jesu ulama ham yaki apostol namar wat hapo ki inga sem jangi ngidon ke jingya per jingmot ngidon ki brio bastang ban hiar na ka jinge don bon ki kon jangi ki bam pe pangshu ya ka jingkar dor janga jingim badu Chris don robot kimi ki pa hapadeng jangi ki bam don satya ka jingi du Chris don ki bale ben ya ki himmen ki para jangi namar ka jinge don bon ki ba happo ka balangro ngila banyo I don kita ki men siem bammen kalastang ban rum what hapadeng ki bange ngila banyo I ya ka jinge per jingmot ngila banyo I ki buryu ki pintolot ya ka jinge jangi ve ngila banyo I ki buryu ki bai nuksa basiniu ha ka inga sem jangi ha ka imlang salang what hadin bakilongi kristan balayo pediang ya ka jinge ngila banyo I ya ka jing troin ka jinge ha ki buryu bunmot kiba empatar ha kene ka perte kiba em suniu kiba ngop ha ki jing suniu kawe hadin kawe pat wat hadin bakilong ki kristan balayo pediang ya ka baptisma kumbau Jesu lama ham ngilaban yo I bon jait ki jinge hakama jangi padu Jesu angkom no wat hapadeng ki jinge ba bon jait ngide balong ki kon kum ulambarot hapadeng ki suri kalongap jait mrad kaba aptap ban peniap yakiwe suri uslur wadhakamat ki khala bat ki sing ban ra yaki mrad bakila yo bakila be mrad ki long ki jait mrad baslur palat bad kilong ki mrad bawan jar bonsin padu Jesu ubu hakama jangi ya kene ke nuksa da ka ba ong ngide manlong ke lambarot happadengi suri kilong ke jait mrad lapin kre lupa ban peniap ban pinjot lambarot omla ban kerlalong suri ki lambarot kide ban don ke jinglong balului ki lambarot kide ban don ka jinglong ban shashkor tangkawai kasur jongu nonga pelamparot war lada ka wan bon jait ki jinge hakama jangi ngide ban don ka jinglong lambarot ban yai rengkat badu Jesu ban yai ne badu Jesu namar kalam ke jingyai ne badu kalam ke jingyai sha badu ngimdon kawai pat kalendi lada ulambarot uperkat mindang ilas ngungia palat ya unongap lambarot tangan jid ben yait da kawai pat kalendi krambangan yo jinglai lui ketaga jingrai jangil lambarot ben yait light na kalindi bapeni ya ul nongap lambarot kalangalindi bapinjot namar kano kalindi kalam unongap lambarot ne kano ka jaka
kelam unongap lamborot kapin mensau yau lamborot namar kalangga jaka baap suri. Ujisu maham yangi kinombor jangu ngide banang banyaine ngide banang banyaisha ngide banang ban shashkore ka sur jangu wan habangi don born jait ki sur saudong jangi ba penshoy yangi ban tur roma minda ladangi pet yaki kon samla babon ngot jangi ki shashkore ka sur jangi nongwei ki shashkore ka sur jangu nom penshoy King of Kawai Hadin Kawai Pat ka Jingtunju Bad ka Pop Bad Hakamat Kum Gene ka Jinge Ujisu Wayangi ka Jubab Ngide ban long ki kun giba pentre ya umensiam ba kuit hapo jangi banlang gi lamborod ba baluloi ngide ban wad ya umensiam ba kuin wad ya ka jingem ba umensiam ba kuin kramba ngin light na born jait ki suri ke badon hayinga sem jangi hangne ujisu ong peit wad ya himmen un yang persya ya ki para ki kimi ki pa ki yang persya ya ki kun Kikon kenyang persya iya kikimi kipa. Habawan jia kum kene ke jingjia ujisu ujubab yangi tolong ke bayaisha bad yaine badu mensiyam bakoi. Wad habangi yo e kadon ke jimma hakama jangi ujisu ong ke jinglong lambaron kaban kan perlong yangi ban wad ya uble ban yaine badu jisu udang hikai yangi roda kawai pat kabinda ba ngide banlong ubasian ngide banlong ubastad ban light naga jingsenio kumba upsen utreshitam haddu bandayab ban yadaya ka jingim nakaban yo nakaban shasho haka kli ngirungi don kam ban yaine haddu bakut haddu bandayab ban light loid naga jingsenio kumupsen ubamsha yangi bantit ya ukli ngiru ngide ballong ki bastard ban yada ya lade daka jing loi omde daka jing siniu omde daka jimmut ki basiniu henre ngide bandon hapo jongi kata ka jing kwa bakuid ngide bandon kata ka jing trang bakuid hapo jongi ban im ya ka jingim badu kris da ka ba light na baro jait ki jing pen shoy ke jing tenjo ka jing shale bain ka ba wan hakama jangi hard bakot ka jingim jangi ngide ban yale shitam banginnam do ya ka jing star jong oblay ha ka jingim jangi banginnam do ya ka jing long oblay hapo jangi banginnam do ya ka jingi kai jong balang ha ka jingim jangi wat khaba bon jait wat haba bon gi suri ki aptab ban pen shoyangi kawai ka liang na kawai ka liang sha kawai pat usuri wa aptab tang han hikai bakala yangi lese habangi im hakane ka juk kaba menda ngidon bon jait ki jingtenju kambon kawan naka social media lese ka social media kalaban yalang bakala yangi naka jing shisha jonga gospel lese don bon ke boroyo ke bo yakie ke baro kabang ipet kalam bashisha narang ipet ha ka social media ngilaban yoy don bon ke boroyo ke bo yak dur jong uppa bakoin nangda kiai jingi kai bakala ladangim sumarba tendengi pet ngi sautu kalong ngi perkat bade bashisha henre ha kabangi rung hakata kaba perkat bade bashisha kidang hikai kenriang yangi don bon ki YouTube channel ki bahikai yangi upaba koidung ko uang kumne namar kane kadeka juk jonga AI artificial intelligence kino ki brio kilaban pensna ya ka dor jongo jisu pensna ya ka dor jong ki brio ba em nangda kilaban pensna ro ya ka sur jong ki brio ba kilaban keren kumba keren ya ki ba halor jongi bon sin kalaban long ki suri ba pong ya ki jimpong lamboro nakata ka daw ujisu laki kai yangi
tolong kiba sumari alade na kano ke jimma jongane ka perte bandup lai luit na kom kini ki jingi kai kinriang bandup lai luit na kano ke jimma jongane ka jog Jesu ang tolong kiba roy how men siam bakoi na maru men siam bakoi ulong ka jing star jonga baning ladangim treben roy how men siam bakoi ladangim perlut kambun ke por ban roy how men siam bakoi nginum la ban ngautu ya ka jimma ka baap yangi namar kumba ong ka eyai kalong ka yarap shibun henre ka yalam bakala robon ke benda lese kilaban keren hangi kumba keren Jesu henre uksuid ru ulaban sna eyai benda uksuid ulaban trekam da kaneka eyai but AI kalaban yalam bakala bon gebenda jonga jingem chongi nakata kadau ko himmen ko para tolong ki balului kumuparo tolong ki basian kumupsein bapinnum ngad hakano kano ka jingtun jo jonga ne ka parte na maru bammen u aptap ban pinjot iangi nginduai nakabenda ka jing start jonga bale ban roy how men sim bakoid hagane ki yukirish bakoid jisu be id karku kardo yangi bangindup la ban sauto ya ka jing shisha barabor ha ka jingim hapo ka jingelam jungumen siem bakoid banginnum ngop hakano kana ka jing tenju jangane ka parte kaba pinshoy yangi kaba pinjot yangi na ka ban jingai no na ka jingid ba shisha jume enyaro ya utrai Jesus Christ amen.